Paralok parajor, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin wanrah sha phi ïa ka khana tang u khun Khasi shaphang u tymmen baduk bad ka lyer. Slem slem bah mynshuwa la don uwei u tymmen nongrep ba la ka tnga. Ki long kiba duk haduh katta katta. Kim don ei ei shuh ha ïing, lait tang shi shang u riew hadem. Ka tnga jong u ka la ai ha u ïa kata ka shang ban leit sha u nongtylliat riew hadem ban tylliat skam khnang ba ki lah ban shet ja. Ynda uta u tymmen u la wan phai na ka jaka tylliat, kynsan kynsan ka lyer kaba jur ka la beh ha lynti. Ka la kit lut ïa uta u riew hadem ba la dung skam haduh ban da lut hi phoiñ. U la wan phai sha ïing da ka jingsngewsih bad u la ïathuh ha la ka tnga ïa kaei kaba la jia baroh. Ka apot sepsngi aïu ïa nga kum kane? U la trud khlieh uwei briew uwei briew. Ngin dang leh aïu shuh mynta haba ka lyer ka la rong lut ïa ka skam riew hadem? Mynta ngim don ei shuh ban bam bad ngi la dei ban shah thngan. Khie leit noh shisyndon ban pan noh ïa ka na ka lyer, la byrthen ka tnga. Lym kumta men ym ïoh ja shuh na ki kti jong nga lano lano ruh. U tymmen bapli da ka jingsngewsih u la mih na la ïing ban leit ïakynduh ïa ka lyer. Thop shi thop u la ïaid lyngba ki lum bad ki madan, ki ïaw bniap bad ki rashing lum. Bad ynda u la thait hi, ïan u la poi harud kawei ka ïaw bah ïaw san. Ynda u la khmih syntiat shane shatai shapoh jong kata ka ïaw bah, u la lap ïohi kumno re la kumno ïa kawei ka ïing trep bran bran. U la leit shata bad u la rung hapoh jong ka. Hangta u la ïohi ïa kawei ka tymmen kaba shong halor mula. Ynda ka la ïohi ka la kylli ïa u da ka jinglyngngoh, balei parat phi wan shane? O nga wan wad ïa ka lyer, la jubab u tymmen. Ba phin leh aïu ïa ka ban ïakynduh bad ka? La ban ktien biang kata ka tymmen. U tymmen bapli u la ïathuh ïa kaei kaba la jia baroh bad kumno ka tnga jong u ka la byrngem ïa u ba um dei satia ban wan phai sha ïing tad ynda u la ïoh biang ïa u skam riew hadem uba la rong noh ka lyer. Koit koit kam pher ei ei, la jubab pyntngen kata ka tymmen. Phi la wan sha ka jaka kaba dei eh. Kane ka dei ka ïing jong ka bad ma nga pat ka dei ka kmie jong ka. Nangta kane ka tymmen ka la ai jaka shong ïa u katba ka nang khreh bam khreh dih. Ynda kumba ar kyntien ne lai kyntien kwai, ka lyer ka la wan phai na la jingleit jong ka. Da ki kyntien kaba jem jali jaum, ka tymmen ka la kylli ïa ka khun. Te balei keiñ khun phi la rong noh ïa ka skam jong une u tymmen? Bad mynta u la dei ban shah jingit. Ka lyer ka la kyndit thret bad ka la ong, parat wat leit sngewsih ho ïa kaba la jia baroh. Ngan ai ïa phi kawei ka jingai sngewbha ba phin ym babe shuh lano lano ruh. Kumta ka lyer ka la sei lor kawei ka jaiñ siang miej. Ka da ong, phi tang shu ong ïa ka siang khuid bad itynnad ryngkat ka bam ka dih namar jong phi baroh. Kumne kumne kan pynbiang ïa ka jingdonkam jong phi. U tymmen u la shim ïa kata ka jaiñ siang miej da ka jingsngewnguh bad bran bran u la khreh bad leit phai noh sha la ïing. Ha lynti une u tymmen u la kren uwei briew uwei briew. Tip ei ka long ne kam long kaba shisha. To ngan pyrshang shong thait noh hangne bad ngan pyrshang. U la shim ïa ka jaiñ siang miej bad u la ong, siang itynnad bad khuid bad wanrah ka bam ka dih namar jong nga. Kumne kumne ka jaiñ siang miej ka la siang ïa lade bad ha khmih ka bam ka dih kaba bang ba thiang. Kane ha khmat jong u. Da ka jingsngewkmen kaba khraw u la bam haban da pyrkhing triang. Hadien kata u la khliap biang ïa ka bad u la sdang la ka jingleit lynti. U la hap ban sah miet ha ïing jong kawei ka tymmen. Kane ka tymmen ka long kaba riewspah bad kaba buit tuh. Da ka jingsenti ka la kylli ïa uta u tymmen, ko parat, phi wan shano bad shano phin leit? La jubab u tymmen, Ka lyer ka la ai ïa nga kawei ka jaiñ sengmiej kaba phi tang shu ong ïa ka jaiñ sengmiej siang khuid bad itynnad pynbiang ka bam ka dih ïa nga. Kumta kumta hi kan pyndep ïa ka jingkwah jong phi baroh. Ha la mynsiem ka la kwah ban ïoh ïa ka. Katba u tymmen uba pli u dang ïohthiah lyngngai na ka jingthait jong ka jingleit. Kane ka tymmen shukor ka la khie joit shiteng miet. Pat ka la bujli noh ïa ka. Dang step phyrngap u tymmen u la khie joit na ba thiah. Ynda u la ai khublei ïa ka, ïa kiba ha ïing jong ka baroh, u la shim ïa ka jaiñ sengmiej bad u la leit la ka lynti sha la ïing. Tang shu poi tiap ha jingkhang da ka jingkmen u la khot ïa la ka tnga. Nga la ïoh ïa ka buskit kaba ai na ka lyer, u la ong. U shim ka jaiñ sengmiej bad u la hukum ïa ka siang khuid bad itynnad bad wanrah ka bam ka dih namar jong ngi. Da ka jinglyngngoh kaba khraw ka jaiñ sengmiej kam shym la kohnguh satia ïa u. Ka tnga jong u ka la tim ka la tla bad ka la beh ïa u na ïing. Ka da ong, khie leit bak bak sha ka lyer bad ong ïa ka ba kan ai noh ïa u skam riew hadem. Mem bit satia ban wan phai sha ïing tad ynda me la ïoh ei ei na ka. Da ka jingsngewsih u la leit paw biang ha ka lyer bad u la ïathuh ïa kiei kiei baroh kiba la jia ha u. Wat nym dukha ei ei parat, la ong ka lyer. Shim kane ka khun langbrot phi tang shu ong ïa ka, lang sohmoh, lang sohmoh, kynther kynther. Kumne kumne kan kha ki tyngka ksiar, tyngka rupa, katba phi donkam. Da ka jingkmen kaba khraw, une u tymmen u la khreh ban wan phai pat sha la ïing ha lynti. Namar ba lap ka miet u leit sah miet biang ha kata kajuh ka ïing jong kata ka tymmen riewspah. Ynda kane ka tymmen ka la tip ïa ka dor jong kata ka langbrot, ka la kylliang noh ïa kata ka langbrot kumba leh mynshuwa bad ka jaiñ sengmiej. Dang step phyrngap une u tymmen da ka jingkmen u la leit beit beit sha la ïing kumba mynshuwa. Ai u shiliah, u la ong ïa la ka tnga. Ka lyer ka la ai ïa nga mynta ka kynti da ka khun langbrot kaba kha tyngka. Nga tang shu ong ïa ka, lang sohmoh, lang sohmoh, kynther kynther, kan kha ïa ki tyngka ksiar tyngka rupa. Kumne kumne katba ngi donkam. Hynrei u la pyrshang ka kha pynban prait shi prait da ki eit ïong suda shi shiliah. Khun ka pohjait, la byrngem ka tnga. Men leit bak bak sha ka lyer mynta. Bad da lei lei ruh mem dei shuh ban wan phai sha ïing tad ynda me ïoh ei ei kaba thikna na ka. Me ïohsngew ïa kata ka la dumok. Da ka jingsngewsih ka bym la ong shuh une u tymmen u la leit phai sha ka lyer. Ha kane ka kynti ka lyer ka la ai ïa u kawei ka rengmuid kaba itynnad. Phi tang shu ong ïa ka, reng reng na ka reng baroh ki seng, phin ïoh pat ïa kiei kiei baroh phi la duh. Ha lynti u tymmen u la pyrshang ïa kata ka reng bad u la ong, reng reng na ka reng baroh ki seng. Kumne kumne la mih arngut ki ramhah bad ki la pynduh la tangon ïa u da ki diengduh haduh ba un da jem jai. Tad haduh ba u lap kloi lah ban ong, reng reng hapoh to seng, ba kita ki ramhah ki sa rung biang shapoh. Mynta te ngan sa hikai ïa katai ka tymmen shukor, u la kren uwei u briew. Kumba mynshuwa u leit sah miet ha ïing jong kata ka tymmen riewspah. Phi ïoh aïu mynta ka kynti pat, ka la kylli. O, ong u tymmen, mynta ka kynti te nga ïoh kaei kaei kaba phylla shisha. Kaei kata mo, la ban ktien ka tymmen. Ka reng keiñ kaba na ka ki kha lut kaei kaei baroh ha ka pyrthei. Phi tang shu ong, reng reng na ka seng baroh ki seng, phin ïoh lut ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei. Te namar ba ka la miet bad ba la thait ngan shu leit thiah noh. U da buh ïa kata ka reng hangta bad u leh mynleh leit thiah hapoh ka kamra. Tang shipor u ïohsngew ba ka jingïam lynñiar, rap nga la ïap, rap nga la ïap, ka sawa na ka kamra jong kata ka men riewspah. Ka khun jong ka ka la mareh ban khot ïa uta u tymmen ban ïarap ïa la ka kmie jong ka. Ynda u la poi hangta u la ïohi pynban ba kita ki ramhah ki la tied, ki la tangon ïa ka khlem jingisynei. Khun ka Shukor u la byrthen. Phan pynphai ne em ïa ka jaiñ seng miej bad ka khun langbrot jong nga. Lym kumta ngan pynduh mynsiem soit ïa pha. Kata ka tymmen kam banse shuh ban bthah ïa la ka khun ban pynphai noh ïa kiba ka la tuh baroh na uta u tymmen. Ynda uta u tymmen u la sngewthuh ba u la ïoh pat ïa kiei kiba u la duh, u sa ong, reng reng hapoh to seng. Ba kita ki ramhah ki la rung bad shong khop hapoh ka reng. Da ka jingsngewkmen kaba ym don thylliej ban batai, u tymmen u la wan phai pat sha la ïing. Bad da ka jingkmen ka tnga ka la pdiang sngewbha ïa u. Naduh kata ka por kine ki arngut shi tymmen ki im suk im saiñ haduh ba kin da khlad noh na kane ka sla pyrthei.